Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Hinyotrap Youth Council HYC West Khasi Hills District, haka South Rek Julio Arhajar Arpun Riu, kala Lekban Yakundu yaka Deputy Commissioner ka District, ka Himan na yak IAS, ban pen pau yaka jing persya ajor halor ka jing temu jong ka MEPDCL, ban pen dat smart meter hakish nong ka West Khasi Hills. Ya keken hon lalam khmat do President uba lum langkars imli badu General Secretary uba wan taibok lingdo haka bakal pen pau ya ka jing sngo khia bagi smart meter kila ban pen kiu ya ka buy boarding but board jing ya ki pat ba nong pen don kam KHYC kalabu jing keliru balai ba ka jing pen tray ya ka smart meter kasdang na West Khasi Hills om na ki nong ba kum ka Shillong Tura lani Eastern West Khasi Hills District kapadai ka jaka jong upawa minister KHYC kalau angru, bom sam ladan ke jing emerging mode ke babiang bat kipat ba swaban pentrai kam ya kanika rukam trai kam batmai bat kumta ke seng kadawa beriban ai jing pensai bat shime ke jing munjur jong kipat ba swaban pentrai kam ya kenu ke sistem batmai. Nakaliang ke Deputy Commissioner kalau kular ban penpoi ke jing pen sngo bat jing dawa jong ke seng sya ke sarkar jela bat ban batha ya ke MEPDCL bakan penlong susu ya ki program ai jing pensai pat ba halor kanika kam. Nakaliang jong ka Office MEPDCL kalaya syakmat ban install ya smart meter hapo jong ka West Khasi District. Kadin bang iwat jing tip hakum ka seng ngi snuthu syai ba kani kadika district ka ba ka jing sedang nanta smart meter hoi kila persang giwe ki lat nrei i ba ka jing pentri kam da ka bor kumul kala sedang hapo jong ka West Khasi District. Nagli jing iwan men kendu i DC manam ban yakren halo kene bang kwa ban le jubor ye gini rei ailat ikpaj ba bakin so thu shwa ban nakliang jong ka MS nakliang jong ka MEPDCL hakijing etri lang ban ki video hapo jong ka West Khasi District la persang ban khot ye gino lam snong rei ka jingkli nakliang ka HYC ngumut ngikli ba kam dei tang gino lam snong ki headman ki sodar ki ba thanglai rei ki dei ki paj ba jong ka West Khasi ki ba thanglai tak daun nakliang ngi kerpat ba ke awareness program ka dei ban lech ki paj ba om chaki no lam snong makin no lam snong kimla ban ba klik lada babun ki belaj ni mangi ikum hagi ki snam ki beladap ba ka jingkiu jong ki belaj nagalian jong ki ngi kum kasang bahang khamtam nagalian jong ngi HYC ngi layok ban ya rabun ki habade ki jingkiu jong ka belaj ya ki nong kendong ki babun ki jaka jong West Khasi District din nagalian jong ngi keren chai ban nagalian jong ka sangi keren chai ba ka awareness program ka dei ban lech chiki paj ba nagalian ga disiru kala kubur ya kata ban nagalian jong ki kan sapha ya kani ka jing persya ka jong ban install no ya ki smart meter bat nagalian jong disiru ilakulat ba insaong ya ki bakin lech direct chipaj ba kana bakin satu berhadin ke tang khat kum do ban le nagalian jong ngi iru nagalian kum kaseng ban ngi kren shai ru balai sedang napo jong ka West Khasi District na nopen balai pim sedang na Shillong balai pim sedang natura bat balai pim sedang na mairang ka badai ka jaka ka badon upawar minister nagalian jong ikum kasang kren shai kata namang tip bagi pajak sa ki don ke jing wit khantam apa kan don ka sistem ban change ka sistem ban le ni smart meter ka jing kiu jong ka belaj ro kalau ki bobun ki benta ka don ke jing kata nam takane ban nagalian jong kaseng ni kwa ru ngi iru nakawi ka snam sa kawi pat ka jing install ka MEPDCL ya ki sistem ke batmai ka dai ka business jong no kadai ke business share jong minister kadai ke business share jong ki hek sarkar kadai jing lap jong ka seng ke keren ni ke jing sia takdang ngim kwa balai phim update ki sistem ki bala don lupa lar ki bit ki biang balai phi change pat kadai ka wan ra jing pat habak hadu uduk usuk uhap siunong namta ka jing ya bam jong kat tu kadai ki no elam jong ka jai bendu jong ni tin nakliang jong ngi persya jor ya kadai benta bangi nakliang jong ka DC kalau kula bak chimkia barkan pha ya kadai jing tho jong ni syaka state Meghalaya UI hakini ki bentar beladap nakaliang jong video kidai ki nong convene namta kani ke meeting badai awareness program di girang basnong kum tang ku mangila kren sai mene ni kwa ba kamdei ni snothu ba dekadai ka kamram jong ka MEPDCL bakan kren sai hagi paj ba lada penkiu ki sistem bat mai ka kiu nam ka belai kata kadai ka lenti ka badai lada ka kiu ka belai ki snothu namar ba ka basu puat pen sai de ku pat ki ong ba kalak ban kiu
kamla ban kiu ka pen arta tin bun ni pajba handai nagliang jong ka MEPDCL ka dai ban franchise nagliang ka sarkar ka dai franchise laten ka kiu belai ti nagliang jingi ngku banyan ni baduk ngku banyan yaki iduk irangli ba penon kam ya kalai rumtangi kerpati ka office baga dai ban simkhia mador ya ni jing dawa jongi bat khnang ban penbet ya ni nomor la raja ai nagliang jingi ngin lum pajba ban ngin lech ka office bakum du kan lek ai ku jupa Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya